ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladaan kemasan post MA bat ke berpau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang Jingthuh company kolej kini ke number harum. Karai jong ka Sorkar Meghalaya Democratic Alliance Dangshan ban betha ya baru ki college ki badan hajla ban hap no apo ka Jingthuh jong ka Skulbah Williamson Sangma Technical University ke badan Harilum Karo kalawan ra ya ka jing keren hang ni hang tai bakum no ka Sorkar kan hukum jubor ya ki college kiba la penya ki Riew Shimet bat ki balang nyam per lat nyok ki college jong Sorkar ki badan tang kediat teli habarok ko ke jela. Halor kini kera jong Sorkar MDA dalam kemat dau konrat kongkal sangma kumu menteri rang ba kajela ka bati CCTV kala persang tuat jingmut na ki Riew Shampang ha kaliang kapule putih ha ka bangi leyok punya keren but way na kino hikai ka Skulbah North Eastern Hill University Profesor Sumar bin Umdor na ka Department of Economics ublah keren syai halor kini ke benta ba Sorkar kamla ban Pynbor ki college ki bela penyak di Riew Shimet lani kitu ki bela penyak daki kenhun niam jang ki balang per henrai kala ban pendrung tangi ki college Sorkar ha ka Williamson Sangma Technical University the ban song thu ikan ki issue pinap ban ailat enga bangan keren hendiat ya ka factual position nomor kham da pen EP da ka dak jengken le se bangi ong tin kasi nginum la ban thu ikan ki issue ka baning kong ka Williamson Sangma University Technical University ya katu ka ak la pas ha R1000 khatwei but ha R1000 khatwei ha bagi pas ya katu ka ak pinlap bagi tho antu ba ka Williamson Sangma Technical University Act 2011 kan kuntup ka de ka university nam ta ka engineering, physical science, life science, technology and technical education te ka jingthuh ka R1000 khatwei kalong ba hak jela jungi ha bangi bon ikini ki general streams mo discipline arts commerce science kitu ko bangi jupule ka jingthuh kolong ban pendap ikata ka gap ban fili kata ka gap ikata jingthli ha kaliang ka professional education technical education ka badan kam jela jungi nama kita ki jingpule ki bala ban aikam ki khna ki bala ban ki penbhai ka lawe ki jungki te kata ka ki jingthuh la rapi pe ka ak arajar khatwai lara pipet ka amendment jong ni ka R1000 arfulai pinlap bah padeng kan ka contain technology but technical la insert la wanra kan contain baka kan ka university Williamson Sangma Technical University kan air ka jingi ka humanities general science commerce and professional course PE tu jingkla kalong ba hakapor R1000 khatwei ni thmu ban penlong ka technical science based university kapan wanra kejimuntoi kena jungi nomor kategori ni imaka ni ongkat knowledge economy hakabang idan kami ke technical expertise ki kena mo ka kam kami bahang ta hendrai ha arjar arfulai laupen wanra labsut itai contain humanities social science general studies commerce balai hakjing thu janga kani kalong ka reaction nomor ba kum kejela ngim kwa ban CUT nomor hapapi colleges sungi kilong affiliated ya ka nehu kinhap ban board ya ka rule jongka UGC central government but hapa ka UGC ka ongba all central barokhat central universities but ki affiliated colleges hapo central university ki hap le CUT ngir ngi hap le ki colleges sungi ki hap le te dak ba seng ka state university balada ki ongi ki colleges affiliate ka state university ka jingthuh kolong ba ki khana jungi ki balik puli ki affiliated college ki menta ki ban affiliate abat ka state university ki non kam shu ban le siu iti hanga hajing perkhat ka janga le se kala bandai ka weni kila ban lanya ka NEP nomor PE po NEP ka no kami ki jing huri hura ha nomor bangi di central university hab implement ke NEP ki colleges jungi hab penbor ki ban implement NEP nomor ka one ka direction na UGC tiap apa ka state university pinumlong applicable hendai ka jing suphu jonga kalong kumni kain lada pidi ka state university ne ka central university pidehi ban recognize the UGC hoi pila ban lanya ka CUT bat ki Kiwei hendai pidang recognize ka UGC ka ba ar bat kalong
kalong kani ka ba kham ka banga perkhat nga kalong kumne tang man lat nya ke CUT ngala patai pa shwa mantat ke jemunto jong ka CUT te tang man lat nya ke CUT ne dengan NEP nomor bat Kiwei let's say bat ke jing klumar jong kani hu pila ngar la kalam let's say kala bandai kataru bala I that kani hu hatu kalong wise nam yangi kum ka jalla banong tong inya sengno yakani ka jing seng jong university la kala dei ngin pen kalan ke university bahkan I affiliation ru yaki college ngi dang kuma prapo artli college ki affiliate kani hu katari ke jingkli te ka jing don jong ka university Williamson Sangma State University ka de ki ka best ka bha ni pediang subhai ka kum u nong song jong jela nong hikai ka vision jong ka menchua ka piang palat technology science life science ma professional courses ka dei ban ka vai tu mar ki tu di ki ba mi menta ki ba dan kam apa kan hu kam dadan hendai menta lara pi ong mangan I affiliation ya barokhat kini ki colleges ba ki dei ban affiliate na bat kan ka Williamson Sangma ka implication kalau ngomne han hu ngi dan life kondai teli ki subject ki ba ngi I affiliation ki college life kondai ma te kan ong pai pi menta statistics ki kalau ngomne ngi dan prapo artli ki colleges hapo nehu nakni prapo artli ki colleges nyo pusantli ki colleges ki I general stream education commerce science BBA arts ki kita but nyo tli ki dei ki ba cover ka nursing medical but engineering te kamot kum ka jalla pinapai na ka prapo ar nyo pusantli ki dei nam tangin general education general stream education technical kini kita ki dang duna ba tang nyo na ka prapo ar te kejingwan jong Williamson Sangma jing sya kan yarap la dangi offer ya ki subject ki bangim offer mangi katari ke jing tumuning kong hendai menta piong to ngir winle ngina affiliation ki college kamut kumno affiliation ki general stream ki bala dan lupa te menta ngidan prapo art li ki colleges lada pi ko banai affiliation ki colleges he ki general stream arts commerce science pinhapan create ke university kapadan life kondai teli ki department namar piong affiliation kamdei bo sudan tang way director jong ka college development council bo ong mala affiliate ifi pina pha ka team hapo kata ka team pi bandan way academician way r lada kadon ko ka college ka khot ipi ka ngadan ar photoli ki subject pan affiliate pia pha ar phongot ki nong hikai nakitu ki ar photoli ki subject ke bai pan affiliation takamut kum ka university pina dan full fledged department hakini ki life khandai teli ki affiliating subject menta kejengkeli kalong meni kai lada pi set up namar film la ban ong bangin I affiliation ka state university hendri ki deina nehu ki net kin film la amta pinap dan full fledged PG department namar bale ka role ka affiliation ka dei ban I recognition college ban draft ka syllabus ban check examination conduct examination jki ban moderate ki jengkeli jki pon makikam te lara pi mut ban I affiliation phi set up ka university ka ban life kondai teli ki departments kini department way department ka deban sanut kinung tre kinung hikai non teaching ngashu estimate manga kan roughly pindan kam ka budget tang nam ta bana affiliation college pindan kam ki department life kondai teli but ka budget kambasi spa crore lan si spa san 4 crore with all infrastructure development recurring non recurring expenditure man run ni ke university ti ijla jungi borit men kani kadang dan ka meeting jong 16 finance commission ka belong nehu nga presentation on the state finances jong Meghalaya tanga nga stu what is the finances ka igi jinglong jong ka pisah po ka state ka jungi halor bak state jungi kadang duna plat pisah ini pisah ndiat bedan jaka bangin pendan kam ban kentiu ke jing pulia kani university ka belong technical professional ngin mentang hinap sim kani pisah in lemno ban lat activity ngin set up ikniki departments tangba manra iki colleges ban weng nak nehu syaka state university hakajing pet jonga mo nga ngai I bakani kamdei ka approach ke badai yang ibane kade bandan ke state university kade ban trei ki kam ki bolong kawai ka bakani hu kamle kabar yakani ka Williamson Sangma pin pelong ha Garo Hills mo ka university lasra pa Garo Hills dengan IP ka statistics jong Garo Hills naki prapo artli ki college padan ka jila jungi ha Garo Hills kidan kumba kat pratli ki colleges khatnyo kat pratli ki colleges ha Garo Hills mentala rapi pet ha Garo Hills pinlam ba nakini ki kat pratli ki colleges budan ha Garo Hills kat artli ki colleges ki di single stream komot ki offer tangka bachelor in arts ka science stream mo kadan tang arne likely college budan science stream but commerce Loyola
Tura Government College, but Don Bosco College. The rest, ong ipi kidigi arts, kidan art ligi teachers education college, but kawi ka law college. Temut ladang hap seng yaka university kumha habang ladap seng gejala. Mang hap kentiu ke Garo Hills, kerika jela kerika bentar jeng jela jeng pasal dia nak jeng pulih. Ladang hap kentiu begitu ke Garo Hills ngahap lem no. Ngahap seng ki colleges, ki badan ka science, ki badan ka commerce, ki badan ka professional course. Kerang baik kena nang tua kila ban pulih gini. Kadang mana Garo Hills kadang ada meeting with principals. Kadang pi ha Garo Hills kendai pulai persen ki kena Garo Hills. Ki bapulih college ki siam ke subject arts. Kendai pulai persen. Mo. But ki basim ke science ki dia tang lai 0.5%, commerce 2.5%. But Kiwei day 1-2%. Ti pilap mudur bak kendai pul ar persen, kendai pulai persen ki kena Garo Hills ki pulih ya ka arts. Kamut ba kalong skewed ba kata ke development, kalong siliang ba. Ti ya kan ka pisah lah ke government ka bon ka pisah banseng kini ki university. Banseng kini life kondai tali ki department. Balai kam seng ki department ki ke university ka bendon science, nado undergraduate, adu postgraduate. Kan offer ki science subject, kan offer commerce subject. Kata ban kan yarap yaki kena ki badan ha Garo Hills. But nalor kata le ek technical. Ti ita di jing ide ki ba nga sngo ana umno. Ka sokhya ka jingmut abang nga sngo ba kadan kani ka ngaim ka direction ma ba barkhat ki colleges ki de banchim affiliation na kanika new university. Kanika direction ru lara pipet kanika direction bawan government ba mo pinapet ha naki prapo artli college tang Riew ni new tili ki government college. The rest ki private pinda nang private colleges. Yakni private colleges bon ka salary ka seu ka Sorkar. Nai ti ka Sorkar mata ka skodon hok ba nomor bang seu ka salary jing pi pinaban affiliate. Ngangong ipi ka Sorkar Meghalaya kamle charity yakini ki college. It's not doing a charity to buy a salary. Kamdai ka bakale kambha long bayarap kamdai ka jingerap. Kini ki college they are doing a very important role banai education ki kena jungi. Namar ba ka state jungi kamdon ki institute ki jungla jong kimdon ki college dan tak Riew nak parpuar Riew nyau. Namar ba kadang ka gap education ki sami kini ki private institution neki ki belong religious base dan Kiwei. Ban feel kata ka gap. But kadai ka kamram jongka government ban save ke salary jong kai nomor kile ka kam ko bari banne ka Sorkar basic role jongka government ni health education infrastructure ti tang ma pi salary kam dei wa phila ban ong menta dictate ba phiap le kam ni kam ni ngam thrai ba kum society ngin pedang ni kum kata ka dictate nomor balai they are doing an important role kile ke ba state government kari banne ni de ban ai ngo ban kini ki institute ba pile namar pi haba pi save ka salary pil alat ka management pimdan ka man pej ka management ka infrastructure pil alat namar balai kilale la de maki ti wat nakata ka liang ru lara pi seng kana ka university bathmai pil adap seng pi set up life kondai tali department pidan ka pisah ka byang lara ka Sorkar kadan ka pisah to pil aban le nei ba pin ong pat ban force yaki colleges kataru atharai kin haban perkhat ba mar kamdei ke ka basuk bancu om tang bapisi ku salary pilaban ne ti ang thrai kum ka jat ben Riew kum ke emlang salang ni hab perkhat ba kum ki badana policy making ki badan Sorkar nginam perkhat ba ngiran kam develop state ngiran kam develop Garo Hills nginam pet ke ka gap Garo Hills ke bangila ban namang ngikwa Garo Hills kan kiu ki khnang tu kin kiu nama ladaka state ngi ka hab develop ki khasi ki hab develop ki Garo ki hab develop hande ka development ka jungi ka de banlong based on facts figures well planned ndai bang shu ong matang man laj nei wei CET le singin le ne kani ti ita de jing stu janga hande ka la banlong ba ka government ka perkhat da kam wei kata teng tip